Kene kadai ka message don kabaron kam nak menta kitu kena bakwa ban apply kam spy akni wir nak menta usnem 2027 okay. But kene kadai ka official notification jong kene ka snem 2026 okay. But kene kadai ngasim nang bapin jo idea bapin le ayu but ka ai kata ka eligibility bapin apply nam ta kene ka kam jong kene ka akni wir arjar apnyo tongan klaim dapat slam ngan sedang menbetai pi gijing kumujing pesngau tho. Tadang menta kini kena agni wir ki pakwa man general duty te ka kene ka deka educational qualification jong pi haban de okay. Kelas 10 dan metric pass 45% percentage. But kita ki max jong ki san subject jong pi ka haban long lai pelai bersan ki jimut ki haban pass habarok kita subject jong pi san subject okay. Te but aggregate jong kita ki max ka haban long 100% jimut haban de ka second question okay. Second question jong kene ka result metric ka jong pi. But ke age jong pi kadai 17.5 up to 22 years. Page bahaya kene. But nam ta kene Indian Gor khas pat kadai kelas 10 bar simple pass. Kim don ka man yo ya kene ka 100% and rei nam ta jong ki eligible kadai tang kelas 10 simple pass. But kitu ke kena ek badon ya kene ka driving license LMV HMV kin sa yo preference namar kidai ban namar ke kin jet ya phi nam ta ban nam ta kene ki driver requirement jong kene ki kam sipai. Te kibala ban apply ya kene LMV lan pila yo ya kata kacing kai ban ya kali te ke bah pila ya kene kenang pin yo preference kata kam kujong pi okay. Kane ka dalam tak ki general duty but baro kene ki jenong kene ki technical okay. Ki technical ki don kam ya kene ki science fit maths kelas 12 pass ke age kalong kajo but kum coro jong kene ki technical ki kila yo ya kene ka ITI course kelam dapat kelas 12 mo kini kiten lan ki lek kene ka ITI course te kumjoro ki don kini ki vocational course jong kini ki borok kini ki subject ne te kini ki jong ki technical okay. Kan mau bagi basic jong kini ki technical kadai physics maths and english ke minimum jong ki kadai 50% max sampai bahaya kini ka technical bar kumjo ngara sen ya kini ka page hapok ka group jong kini ka Meghalaya defense guide okay. Ngan sa aya kini ka link Meghalaya defense guide hapok kini ka description so follow yo tu bas ngar sa sen kini ka page opinion boleh yang ta ka next part kadai kene ki jong ki kelek ro kadai 10 pass tangba ki kan long any stream mo dapide science arts don kam ya kata maths science arts ni commerce ro pila tangba 50% ka don kam age kan dai ka jo borok ke age ka dai ka jo mo 17.5 up to 22 years. Tadam ta kini ki tradesman pad ki tradesman kila bande kini ki 10 pass tang simple pass ro cumur kini ki third division mo kila ban apply ya kini berkum jo jong kini ki 8 pass ke 8 pass ro kila ban apply ya kini tangba kadon ba ar benta mo 10 pass ban 8 pass jong kini ka tradesman olams kan iya kani ngan sesen beng groups tepet bahaya kani pat ya kani ka age eligibility jong pipet yo let's say ka age jong pimo yo let's for example kani kade jong kani ka snam arja apnru jing mut nam ta ki next year da kami notification ha ka same kalong by roughly 1st July 2006 mo ke ban long eligible up to 1st July 2010 kane kade eligibility tangka predict nam ta next year mo kane kala ban meet notification lero tang pada kami notification akajo kane kapor kane kade kata ke age criteria jong pi 1st July 2006 up to 1st July 2010 okay. Take next part kane ka height jong pi ka haban long 160 cm okay pa kane ka 60 cm by inch kade 160 cm nam ta baro padam ta kini ki Indian Gor khas kindai 157 cm but ka chest jong pi ka haban long 77 plus 5 cm jemut normal 77 but nda pilale breathing full breathing 5 cm okay. But gitu badai outstanding sportsman ki bala represent ya ka state jong ki ha ka university dan ha ka do kono ka game kum ka Khelo India kum kini ki hap ki la ban yo ya kani ka relaxation up to 2 cm jong ka height chest and weight. Bergitu ro badan ya kini ka certificate national lane international baro kini certificate jong pi sapen biang nama dapidon pinsayo extra mark mo pila pun yo jong kini dapide international 20 marks dapide jong kini state 15 perkum ta ter spo kat kum kini ka marks kan sen beng kini group ro padang ta kitu badan yo kini NCC certificate ro ki bayo A kini ki jong ki A certificate kepada fast mo jong NCC 5 marks kene pat ka B pat 10 marks ke C pat kedai 20 marks
Bat kitu pat ki badai C pada represent akan ega Republic di paret kadai 25 marks. Okey, bat jong kini ki ITI वगैरह kidon ya kini ka. Laka jong ka jong kata ka scheme jong ki marks ka jong ki. Tak kini ki sport certificate jong pi ka valid 2 years. Okey, kan mau ya kata hakapor haswa pin ra ya kata sport certificate jong pi sacak ba kadai pai hapo 2 years ne kala cross ya kata ne. Bat nang minta ki salary ngala betai happy aku tu ka ke pat video te sampai aku tu ka I button ngan sa I happy bal pin sayok ban pe ya ka full details jong kini ki salary jong ki agni bir bakan nok yo salary kan nok ta ka jing ot jong salary jong ki te ka physical jong pi pat kadai kane ka group 1 5 minutes up to 30 second jong ka 1600 meter okay dan ne 1.6 km 1600 meter kane ta kadai ka jong ka south pa meter jong kane ground kan dai south round okay 4 round kan mau yo kita Then tak ini second group pat kadai 48 mark but kadai 1 minute live 5 second up to 45 second. Tak ini kita ki group 1 2 3 4 ka ba kinsa ayah kata kapor nang tak ini ki max ka jong pi pila ban mare partisipan mare ndo menta namar kan ka timing kam dai ka basuk berkum joro sometimes kan ka timing song ki kam kim follow mo namar dadon ki babun par ki ba fit em kila ro ban close po 1 minute lane 0.1 minute kan kalau jaman kapor mo pila ban kri nam to ki bala experience ro jong kan akni bir don kita ki por ba kila ban od ya kan ka timing pat ki nak hakat ka ba kin penlong 1 minute live house kan kin penlong 1 minute nam ta kan ka full mak kan mau ya kata se pihak baban pertis bah ya kan te kan ka kumbang along pi kan ka notification ka de jong kasnam arjar arpendru oke te pila ban yo idea na kan ka notification jar jam ru bat apply bat ban pin la ban prepare nam tak snam arja apniu sapan beng ye ikut sla jong pi tapi de kena metrik ru mata sap le bahaya ka metrik jong pi pat kum jor da pidon ko do dot pila ban comment nam kan solve ka comment ko jong pi oke te ko blai sibun ngin sa pendo pat hakawai pat ke video tapi don ka doubt sakali